Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Orange Nissan Lumsohphoh near Fire Brigade Shillong. Admissions are open at BDW International School. Enroll now. Ki nonghikai skul SSA kiba don hapoh ka shatri jong ka Meghalaya SSA School Association ki la khot bad wer ïa ki para nonghikai ban ïashim bynta lang ha ka jingïakhih jong ka seng kaban sa long ha ka 2 tarik u Nailaber 2022, da kaba ïaid paidbah na parking lot Polo sha Secretariat, hadien ba kim shym la ïoh tulop naduh u bnai Risaw 2021 haduh mynta u bnai Rymphang 2022, kat haduh ba ka la ktah haduh katta katta ïa ka ïoh ka kot jong ka ïing ka sem ka jong ki. U Vice President jong ka Meghalaya SSA School Association, u Bah Jylliew Jingmut Lyngkhoi, ha u kyrwoh ba la phah sha ki lad pathai khubor, u la ïathuh ruh ba kum ka seng ka la shim ïa kane ka rai hadien ba ka jingai por ïa ka sorkar jylla ban siew noh ïa ka tulop kaba la sahteng la san bnai kynthih ka la kut noh mynta ka sngi ka 28 tarik u bnai Rymphang 2022. Na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka association kiba don hapoh ka shatri jong ka Meghalaya Sarva Shiksha Abhiyan School Association Central Body, ngi don hangne ban pyntip ïa phi kum ki para nonghikai SSA kiba don hapoh ka jylla Meghalaya baroh kawei. Kumba na ka liang jong ngi kum ka seng, ngi la buh por ïa ka sorkar hapoh ka 28 tarik bnai Feb 2022. Halor ka jingbym lah ka sorkar ban siew ïa kane ka pending salary ka jong ngi kaba la sah mynta naduh October, November, December, January bad Feb. Te kumba ngi la buh por ha ka 28 tarik jong bnai Feb 2022. Te hynrei haduh mynta mynne, na ka liang jong ngi kum ki nongïalam jong ka association, ngim pat ïoh kano kano ka respond na ka liang jong ka sorkar. Te kumta ngi kwah ban pyntip ha khmat jong phi ki para nonghikai SSA kynthei bad shynrang kiba don hapoh ka jylla Meghalaya hi baroh kawei, ba phin sngewbha ban ïa mih paidbah ha ka 2 tarik March 2022 halor ka jingleit tur paidbah ka jong ngi kum ki nonghikai hangtei hapoh Secretariat. Bad ïa kane ka jingïaid paidbah ka jong ngi ngin sdang na madan Polo, na katu ka jaka ïeng ki dait supar, bad ngin tur hangtei hapoh Secretariat. Bad ka por ba ngin sdang ka long 11 shiteng mynstep. Kumta la kyntu ïa phi ki para nonghikai SSA kynthei bad shynrang, sngewbha shim ïa kane ka jingpyntip ka jong ngi kum ka association hi baroh kawei, bad shim ïa kane kum ka jingkitkhlieh iwei ïa iwei lane da lade ïa lade. Namar kane ka dei ka kam im kam ïap jong ngi kum ki nonghikai SSA. Ngim dei ban shu shong ha ki ïing lane ba ngin shu ïa sngap, shu ïa peit ïa kiwei pat, hynrei ngin mih paidbah hangne ban pynpaw ka jingpyrshah ïa ka sorkar halor ka jingleh mynthi kane ka sorkar ka jong ngi ban set ïa ka tulop ka jong ngi mynta kumba san bnai ei ei.